kum ka weni ki sinjam ban kit lang ka khya ka shan ki pajba badru kum ka jing tan rong lam ka jing kit khle nakaliang jung ka Dr. Didi Lapang Foundation man haka arpwetrik uyayong lengba ki nong mikmat kel halit ban no sinyang digi marba mardi saka Bethany Outreach Hospital hanong po kumban chukdo hang ne baka Bethany Outreach Hospital nong po kadai ka weni ki jaka sumar pang pajba kabla sha khang shwa sipor haka sarkar jela hadin bu doktor rang ba kani ko hospital ulangat hujung pang COVID-19 but ubala klat no nakani slaperthai de helor kani kumba sispa tam ei ki riu pajba kentup na du ki doktor ki nurse bat ki nongsha sumar ki lahab ban shong shwa kani ko hospital hadu ki sngi balabu do sarkar jela halor kani la sakhi babun ki nong pang kentup na du ki doktor ki nurse ki la marjing e sikadai ban shong sa akane ki jaka sumar pang hakaba ki la don kam sibun ki jung don kam ki baman ka sngi hakaba la sakhiru baki don ki riu shimet bat ki nongelam pajba kibla mi sekmat ban seniang lang jingdon kam bopher kibla pen poi sekani ka hospital nakaliang jong ka Dr. Didi Lapang Foundation lingba kinong mikmat ki bakan thub ya ka kong WK bla kum ka chairperson lembor ba Charles Marngar kum usketri manaka arpoi trik uyayong kilalit ban mi sekani ka hospital hakaba kila pen poi ki marba mardi ki bakan thub yu khau upan udai ka peleng bat ko umbam umdi nakabanta ka jingdon kam jung gitu ki barang sa ka kani ka hospital to ngidon hangne kumni nakaliang jonga bat I madam jong WK bla kum kinong kit kam jong ka Dr. Didi Lapang Foundation iwan hangni nakamenta banwan ra ikini ki jingbam kum khau ka leng upan udai nakamenta ki porlok ki jongi ki badun hangni Bethany Hospital hangni nongpo nakamenta ki jingdon kam ki jongki ka bam gadi ki jongki nakamenta ki doktor ki nurse nakamenta ki bathia ang hospital nakamenta ki ba am ye ki papang ki hospital kini ke jing ai ke jong ni kalong baik na kaliang jong ka Dr. Didi Lapang Foundation ka jing no senyang lang na ka ying kesem ke jong Dr. Didi Lapang lem ka ying kesem ke jong ingim don sibun banong kini kopor dari kaliang ke jong ni daga sim ke sukya ki wonra itu jing ai kini kopor kum ke jing yarap lem nakamenta ki perlok ki jong ni di badan ni hospital de tinja kum ka jing ai men sim nakamenta ki perlok baro ki benah ne nadu ki doktor ki nurse nadu ki nongpang bat kunjuru ki nong am baro ki nong trai badan ni po hospital ki berang don hadu mentah ni ka kubor nam ta jung ki kalong ba kimdei ban setting siba palat kimdei ban software siba palat kimdei ka batong san ni kalong ba kindon ni men sim ka sos kam ban fai simet bat ka bakam kong san e ka jing kerpat ni kalong ba ngiru ngin bau kajing doai nam tajung ki bat makiru ngi kerpat iki bakin pendamil de kajing doai simi ke kabu apiki don ke hospital ban phai khmat so ble ngai bau ble nyarap na kam tajung ki bangila ban job ya kene kajing yele ka songi ya kene ke klam ke sakhe besibon kum kinong kit kam jong ka Dr. Didi Lapang Foundation sisim ko biyong Charles Manga iwan hang ni ban no senyang nakaliang jong ka Dr. Didi Lapang Foundation ni ai kublay ya kamen sim masbun kamen sim yarap lem ke jong Dr. Didi Lapang bakalong ye long sem jong ki ni ai kublay lang ya ka jing no sinyang jong ki om tang hang ye bek no mo hospital Shillong ka kunju shatas chief minister's relief fund but kit bak ki ya ai ki doktor ki nurse nong tray baro ki do na ko ka hospital kuslay lem nam ta jong ki ni perkat lem nam ta juki ni kemendu kumala kren jikmat au nei undar kat batki tada do na la put kini ke e baro batki long job ta kalau kini ke kani kani tak jing pusyang bari jongi si benta e bat ni ai problem kur kulang ini baro